Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka wah Umngot. Ban don ïa ka wah Umngot. Ban don ïa ka wah Umngot. Ki nongrep kiba ju im da ka rep ka riang harud ka wah Umngot ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 26 tarik u Nailaber 2022, ki la ïeng pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban don ïa ka wah Umngot na ka bynta ban tei ïa ka shlem pynmih bording ïa kaba la tip kum ka Umngot Hydroelectric Project. Ha ka jingïalang paidbah da ki hajar ngut ki nongrep ryngkat lang bad ki nongïalam jong ka Joint Action Committee Against Umngot Hydroelectric Project, lem bad ki seng bhalang bapher bapher kiba kynthup ïa ka KSU, JSU, FKJGP, ka HNYF, ka Thma u Rangli Juki bad ka Meghalaya Rural Tourism Forum, ki la ïeng pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban tei ïa kane ka projek pynmih bording da kaba pynpaw ba kin ïai pyrshah beit tad haduh ba kin da ïoh ïa ka jingthoh na ka sorkar jylla ban pyndam noh ïa ka jingthmu ban tei ïa kane ka projek. Ka jingïaid lynti jong ka ka la jan dap kumba shi snem mynta. Ngan ym kren shibun. Hynrei nga ngeit uwei pa uwei uba don ha kane ka jaka u sakhi ïa ka jingïaleh jong ki seng bhalang, ka jingïaleh pyrshah jong ki nongshong shnong na katei ka thaiñ West Jaintia Hills, khamtam napoh ka elaka Darrang. Dang mynta nga ïohsngew ka don ka jingartatien hapoh jong kane ka shnong, hapoh jong ka block Mawkynrew, ba ïoh lehse ka jingpyrshah hangne, ïoh kitei shiliang Umngot ki lah ban kyrshan ïa kata ka public hearing kaba don, kaba la pynlong ha ki snem kiba la dep. Hynrei ngan ong ïa phi, kane baroh ka dei ka jingpynïaid jong u Bah Najrong. Ka don ka kyntien kaba ong, katba ka jaitbynriew ka dang ïeit, ka dang tip briew tip Blei, U Blei ruh u don ryngkat bad ki. Kane ka pyni shai, wat la dang ngim kynduh na shiliang sha shiliang, hynrei ka dei ka jingpynïaid jong U Blei u Bah Najrong ba baroh ar tylli ki public hearing kaba ka sorkar ka mut ban pynlong ki la long pynban kiba la pulom ha kito ki snem kiba la dep. Nga sngew ba dei ban ai jingthap kti kaba jur ïa kine ki nongïalam ki jong ngi kiba don ka mynsiem ban pyrshah ïa ka bor jong ka sorkar. Bun shibun ki nongshong shnong, ngam kwah ban donkam ki kyntien kiba ban pynhiar dor, hynrei bun ki briew jong ki sorkar ki ong, uba bieit ba them un tip ïa kaei, ïa ka roi ka par jong ka sorkar jong ka imlang. I ba ka jingwan ka jinghikai ba ngin ïakynduh lang ïa baroh ki nongrep lane ki baroh ki nongïoh jingmyntoi lyngba na ka thiah ka rud wah Umngot. Nga ngeit ngi ïa don tang kawei ka sur lane tang ka jingmut ba ngi wan hangne. Kaba ngi ïohi ba ngeit skhem ba ine i nongmihkhmat, ki nongkitkam na kata ka Joint Action Committee, ngeit ba ki la ïakynduh ïa shibun ki minister lane shibun kita ki office, ha ki heh sorkar kiba dei peit. Ynda la delete hynrei ban wad ruh la jynjar. Kata ka long ka jingmut. Te na ka liang jong nga kum u nongrep ngam don shibun ki kyntien, hynrei ngeit ba baroh ngi wan hangne ngi kwah tang kata kawei. Te khublei shibun bad khublei hajar nguh ïa ka jingïashim khia jong phi baroh ki paidbah, hynrei nga ngeit bad ngi kyrmen ruh lyngba na kane ka jingïalang ka jong ngi mynta ka sngi, naduh khlieh haduh trai jong kane ka Umngot ngeit ngi la don, hynrei ba ngin da long ruh ba ka sorkar kan pynduh pyndam noh shisyndon ïa kane. Kata ka long ka jingthrang bad ka jingkwah jong ngi lyngba ha kane ka sngi. Tang kita, khublei shibun. Ngi kumne beit. Te nga ynda ong em phi wei poi surok shuwa Umngot te lei snam hok te lar. Nga te ong na bai u Bah Prestone. Nga da kit beit shuwa Umngot. Lei snam hok. Kumno haba ngi la ai kumne. Ngi ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ, ngi ujor ban don ïa ka wah Umngot. Namar ka don ka jingim naduh u kpa, Sonyamtra, ki synsar, ki tympew. Lada ym don ïa ka wah Umngot, ngi la duh nong, ngi la duh, ngi la ïap. Te dang ngeit u dei lynñiah da ka met hi u. Nga ka wah Umngot snam hok. Nga te ong kumto hi. Ong phi nga ong la ka bang. Nga dang kit, ba briew kit shuwa Umngot, u Prestone. Nga ym ken trong. Ha kawei pat. Haba ngi kynduh ïa ka jingeh kumne, Ka jingeh ba ka sorkar na ka bynta kaba ktah ïa ka ïap ka im jong u paidbah. Ngi sa ïa ong ba i u LMA, u MDC. Nder ong nga sa kular u. Na wan kan bat sine da kut ka election, da pdei election da. Ïa ka eh ka khie ka shon ma phi de. Ngi rap la da jied phi na nga ong. Ong long long ta. Ong long long ta. Oh. Lada phi kyrshan ïa nga, MDC, u LMA, phi kynduh ïa phi paidbah jong kane ka thaiñ. Sa kren phi sa jata ro. Da kynduh ïa phi ka thaiñ de ngu ïarap ma nga ong. Te phi kynduh jingeh kumne. Ha ka jingshisha, haba ïohsngew to ba kane ka project jong ka sorkar kaba ktah ïa ka ïap ka im paidbah, ka ai u MDC u LMA ban ai ïa ka jingshisha kaba ngi dei ban sngewthuh. Ngi tang por kam ba election de, de kynduh jingeh paidbah de wan sha nga, ngi ïarap ong. Khein ngi kynduh jingeh ri paidbah ym don na kane ba mut de sorkar. Haduh kane ngi pynlait por, khot ïa kine ki lok, khot ïa u Doloi. Namar i suk ne ban ïarap lem, namar i kynduh jingeh ban der ba mut. De u LMA pat jar jar, u MDC ar jar. Shano? Te kaei ka jingmut ba ngin jied ïa ki LMA ki bym don ka jingkitkhlieh ïa ka jingeh jong paidbah jong ka thaiñ. Kiba la pynpulom noh ïa ka da ka jingpakhang lynti hatei shnong, ha khlieh shnong Mynsang. Kumta um slem tang kumba hadien ar taïew ei, la nang pyrkhat bad nang saiñdur shuh shuh kumno ban nang pynkhlaiñ ha kaba ïadei ban ïeng pyrshah halor kane ka phang ka jingthmu jong sorkar ban tei dam ïa ka wah Umngot. Kumta la ïalum lang da ka jingsngewthuh jingmut lang bad na Tainer Jaintia bad kumjuh na kine ki thaiñ ki jong ngi. Namar sha kita ki thaiñ Jaintia ruh ki don ka jingshah ktah lada ka sorkar kan tei dam ïa ka wah Umngot. Namar ki briew ha ki thaiñ kumba la tip ha wat haduh mynta, ka shnong pdeng ki Dawki ki ïoh shibun ka jingmyntoi na ka tourism. Bad ngi ïohi ruh lyngba ki YouTube channel ha kine ki sngi ba ka don ka por ka por wat haduh ka jingblock jong ki kali tang na ka bynta ban leit jngohkai sha katei ka shnong. Te namar kata ki don ïa kajuh ka jingktah lada ka sorkar kan tei dam ïa kane ka wah Umngot. Bad ngi pat sha kine ki shnong. Ita kawei ka jingthmu, bad kata ka jingthmu ka jong ngi ka long ban kyrsiew thiah, lane ban pynkyndit, lane ban siat noh ïa ka dohnud jong ka sorkar. Ba ka sorkar kan tip ba ki thie ki nongrep hangthie kim shym la shongthait bad ki lynga ki pisa mynsiem haduh mynta. Dei na kata ka daw ngi sa khot ïa kane ka jingïalang paidbah ha kane ka sngi, khnang ba ki bor sorkar kin tip bad kin ïohi ïa ka thngan, ïa ka kdang, ïa ka lynga ka pisa mynsiem ka jong nga bad ka jong phi kum ki nongshong shnong kiba im ha shilynter jong ka wah Umngot. Kumba phi tip, ngi la ju pyntip na ka por sha ka por ba ka jingthmu jong ka sorkar ban don ïa ka dam nangthie na Saida, ha kaba ka jingjrong jong ka dam ka dei kumba 111 meter bad ka pyngkiang ka jong ka ka long 362 meter. Nga dang kylli mynne ïa ki nongïalam, ki nongpynïaid jong kane ka madan, nga ong katno meter tharai kane ka madan football kan don. Natai na diengkur hangne ha diengkur tang 70 meter. Kata ka dei ka pynïeng natai na diengkur hane ha diengkur tang 70 meter. Ka jingjrong jong kane ka dam ba ka sorkar ka mut ban don ha Umngot pat ka long 111 meter. Nga shu antad ma nga la kumno kumno natai na ïing bro haduh tai ha ktang. Kata ka dei ka pynïeng jong ka dam napoh shajrong. Khlem da kheiñ ïa ka lynter ka pyngkiang kaba haduh 362 mitar. Hangne nga mut ruh ban ong, ki nongshong shnong naduh shnong Nongjrong haduh Umsawar kiba don ha ka shatri jong ka kynhun ba pyrshah ïa kane ka dam. Phi la ïohi naduh na Thadsariang haduh Hathi Hasaida. Lada phin shang phin peit na ka map phin lap beit ba kam don kawei ruh ka riat lane ka kshaid kaba ngi lah ban ong ba to lada don na thie da tharai kan kham duna ban poi shaniah. Ne kumba ka long naduh na ka jaka ba ka sorkar ka thmu ban tei ïa kane ka dam haduh haba kut jong ka, ka dei ka jaka kaba madan. Namar kata paidbah ki trai jaka, phi sngewthuh kham bha haduh katno kan ktah ïa phi. Shi kyntien wat sngew ei ei nga shu kwah ban ong hangne. Nga dang shu pynkynmaw ka dei ka miet kaba dei ba shnong Nongjrong. Sngewsynei ei ei ba ki dang don ki nongshong shnong ka jong ngi wat ki trai jaka ruh kiba ong, mano ba lah ban dan ka dei ka Umngot. Dang don haduh kine ki sngi kiba pynmih ïa kata ka kyntien. Bad to ïeit ïa ki longdien mandien. Wat ong kumne, bunsien mo ha Mynsang ne ha kano kano ka jaka bunsien ba balei u sordar shnong jong phi ne u nongïalam jong ka kynhun nongrep ba phin ïaleh pyrshah katba ka sorkar phi nud ne em ban ïaleh. Bunsien na ki liang ki paidbah ki ong, ngi te ngim tip. Lada ong ma phi ki paidbah phi phim tip, bad ngi ki nongïalam ngi shah sdien ha suiñ. Ngi shah sdien ha suiñ. Namar lada phi paidbah phi la stad, nangne shakhmat lada ong sorkar, lada ong ki nongïalam kiba pynkieng toh tympan ïa nga bad ïa ngi. Ki pynkieng, pyntieng kum kato ka pyntieng pynsumit ïa nga bad ïa ngi. Lada ki pyntieng ïa kato ka bynta, ym dei ban kynthoh tang ïa u Bah Pynskhem ne tang ïa i Daloi na poh elaka Darrang. Ngi dei ma ngi ki paidbah ngin ong beit ba ngi ruh ngi don jingtip ïa kane. Ngi la im naduh kata ka snem bad haduh mynta bsa ka rud wah Umngot. Lada phi ong kumta, kito ki nongpynkieng toh tympan, tharai nga ngeit ba kin nud shuh ban lehkai ïano ïano. Hynrei lada phi ong ngim tip, ka jingwan pynthame ngeit beit tang ki nongïalam. Bunsien ba ngi ngat ïa kata ka bynta ba ki wan bha ki nongpynbieit, uba kum ïa nga ruh ki wan ba sangeh ma phi, namar ba ngi ïaineh ïa kata ka bynta. Uba kum ïa nga te u ong kumta. Te kat lei lei kat i Daloi bad i Bah Pynskhem i nongba ïalam ha khmat. I nud ban pyntroiñ kein, ban pynngam shapoh shapoh kein. Te nga shem kein ha kane ka por, ha kane ka jaka bad ka ri ka jong nga bad ka jong ngi, ïa u khynnah uba nang kiew nang san, ma ngi ki kmie ki kpa, nongban ki nongtan bad ki nongpynhiar. Ngi dei ban ai mynsiem ban duh thiah duh dem, ban duh ïa kano kano ka bynta ba ngin ïaid ïa kane ka kam shakhmat. Ngi nang tan ban dam, wat leit sha kata ka bynta. Lada leh ka sorkar, men ong kumno? Te ba jia kein hangne hapoh Mynsang, i mei jong nga, sngap ïathuh. I mei jong nga i ong ba kum jong ma me ne u Pynskhem, men ïa ïaid, men ïa tur ha khmat. Te lada u pulit ne ka bor ki bha aiñ, ka bor ka aiñ, lada ki kem ïa me, men ïa leh kumno? Nga ong mei, phi ba la ïohi shuwa ïa ka sngi bnai, phim tip ïa kane ka juk kaba mynta. U Blei u ai ha u briew te ban ïa synshar ban peit ïa ka khyndew ka shyiap.